Kani Kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli pi baro sampai ke Batesi TV, pasal sin biang pan biang sepai pi Khubor hakimat kimat. Ki Khubor nak lengki benta jong ke Jylla. Menteri ke Sarkar Jylla bakmi ya tanat jengok kai perthai ba polling do. Ulong ba ka jingkan tho jong president jong ka Voice of the People Party uba Aden Miller besiamwan ba ka jingpelong ya kita masa ya put yatem niki concert. Da ka tanat jengok kai perthai ke Sarkar Jylla ba ki datang ki dawai pin kila man pinkilat iki pat ba naki kambam sat jong ka Sarkar kadai tang jingkran tok men. Hadin bala i no la bun snam ke Sarkar Jylla kala mang pisa arpusan point riu klur tingka. Ban shna thamai biang ya ka jingtei ya ka yang musyang market complex chuai hakabala bu thong ban pendap hapo arsnam. Kum kadak man sedang biang ya ka kam la bu yang maunong rim ban shna pen bha biang ya ka yang musyang da usumbut menteri rang ba ka Jylla ka Meghalaya u ba snya bhalang dhar ha ka khatlai trik Nohprah aja pusau. Kanong talang government secondary school nong talang ha ka khatlai trik Nohprah aja pusau kalapun kut no ya ka jingra khi lekmen golden jubilee ha ka bala sakhilang da menteri ka Sarkar Jylla ubakmi ya ka tanat puli puthi urakam isangma ubalalong ru kum ukongsan badu MLA ka amlarem constituency uba lakmen rembui bat ki wei pat ki bala shakhot sangba kum shibenta bangantiu ki self help group jong ka Jylla ke Meghalaya State Rural Livelihood Society ringkat ke jingat trelang bat ke usha selai kala pelong ya ka 5th Meghalaya Saras Ajivika Fair kabala sedang naduk ke santrik Nohprah aja apsau bat ya kani ansapin kut haka khat santrik Nohprah aja apsau haka jing pelong ya kani ke yau tamasa Ratsan Ground kabala don haka shnong mau yong rim shillong kidon bun tili kin hun self help group kibala pen I ya ki sap snajing snajong ki dikti ban penya yau haka leng Jylla barok ni jitip bahasa pangka Kentucky Fried Chicken ni ka bangi jukot lengkot tangkum ke KFC. Mentah kenti KFC la pli biang sa ka shnong nong thamai shillong hamat te complex ya ka bala penya da uba haba biang sun kum utrai jong kedukan. Kajantian National Council kum shibenta ban penjanai ya ka jing shakri ka jongka ya ka jat bin riu nyatrap nyawasa khamtam ya ka rilum jantia. Ka sengalarai ban pinstang no da ka safe jantia mission bar hapok ka mission kidan haduk santli kimat ki jura ki baka seng kala sngau dei ban pinki wen na ka banta ka pateng jong ka rilum jantia. Ki obsar jong ka Central Pollution Control Board Regional Directorate North East ringkat but u scientists regional jong ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change ka Sarkar India u Dr. H. Tinsong but u Environment Engineer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong uba SM haka khatlai trik Nohprah aja pusau kila hiar bandit jurip kensan ya ka wa mentedu man pelong ya ka jingtok kit ka babnia halo ka jinglong jingman jong ka wa na ka jingshna ya ka surok juwai bypass ka Khasi Student Union Mashnut Circle haka khatsau trik Nohprah aja pusau kala play ya ka free computer coaching class berkala pun ku buram ru ya ki samla ki balon shakmat haki examen me per lingba ka Machaprang Academy Award araja pusau Kathemri boy hakni kenti kala sakhi ya ka jingbo ya mau nong rem bantei ya ka ri boy bamboo park ka beningkong hakni Jylla Meghalaya ka kunhun ya lekai ronation hakalyang education rang per kunhun ya lekai ri ar hakalyang juki kenthei kila long kila do hakalumpung ya lekai final jong ka first match aprang knockout basketball tournament aja apusau bala pelong da ka Khasi Students Union Saumer unit haka khat sautrik Nohprah aja apusau ki kunhun ya lekai education rang ber kenthei na ka shnong mau senram ki bala mi khmat ya ka East Khasi District kila long kila do haka 4th senior softball state level championship men and women bala pelong da ka Meghalaya Softball Association ya ka bala jingkershat da ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sarkar Jylla ka bala long hamaran ya lekai football jong ka St Anthony's High Secondary School Light Crash Shillong haka khat sautrik Nohprah arta ka Khasi Student Union Makrawat Circle haka khat sautrik Nohprah aja apusau kala pinkut no ya ka second Machaprang Under 16 Football League arja apusau haka ba ka Mountain Sports Club kala yora ya ka nam la do da ka ba peliem no da argo la shigul persha ya ka putjaut rang thong Sports Club haka jing kun final ka balalong hamadan artificial turf jongkash nong nonglang Southwest Khasi District tikitu kilong Khubor hakimat kimat mandasi kuble